Phi baroh paralok, pdiang sngewbha sha kane ka channel ka jong ngi. Khublei phi baroh paralok, te nga pdiang sngewbha sha kane ka channel ka jong nga. Mynta ha kane ka video nga poi ha ka jaka thymmai, ka jaka kaba ngam pat ju poi, ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga. Te ha ka jingshisha nga khlem poi pyrkhat ba ngan poi ha kane ka jaka mynta ka sngi. Hynrei nga pyrkhat ka sngi bneng ka rang mo, sa kawei nga don sha Shillong. Te nga sngew boring hi ban shong ha ïing ruh, te nga la pyrkhat ban leit ïaid shane shatai. Te nga la pyrshang ban search na ka Google ïa ki jaka ba kham jan ha ka jaka kaba nga sah. Te nga la bun ki jaka hangne hapoh Shillong, te nga jied ïa kane ka jaka namar ba ngam pat ju poi. Te mynta hangne ka jaka ka dei ka Evergreen Park, kaba jngai kumba 23 kilometer ei ei na Shillong, na tei na poh Fire Brigade kaba nga shong nga sah. Te mynta ngi dang ïaid ha kane ka lynti, ka parking ka dei shatei, ka jaka kaba nga sdang ban shoot ïa kane ka video. Te ka bai rung marwei ka dei 50, kam da shai, amo. Ka dei 50 tyngka marwei, ngi ïa wan arngut bad Bah Hep paralok jong nga, te long 100 parking, ym don kam shuh ban siew. Te ale mynta guys, ngi peit ïa ka video ka jong nga haduh ba kut. Ngan pyni ïa phi ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka na ka bynta jong phi kiba kwah ban ïa wan. Sngewbha ban peit haduh ba kut jong kane ka video. Te ka jaka kumba phi ïohi, peit ka long kumne. Te ka lynti kaba nga hiar mynne. Kine ki jaka shane shane. Tang ba trai la ong ïa ngi ba ngin, tang ngi kwah ban ïaid na katai sha shiliang ruh lait, tang ngi ïaid nangne ruh lait, te ngi la ïaid nyngkong na kane ba don shaphang ka mon ha ka por ba ngi noh na katai na entry. Te kine ki jaka. Nga ngeit ba phin ka shai ka video sha phi, namar ha nga hangne kumba nga peit, ka duna pha ka stabilization ka mobile jong nga, kam da biang pha ka stabilization ta ka daw. Te ïa sngewbha ei na mynta kata. Te nga ngeit pat phi la ïoh jingtip ïa kane ka jaka lada phi dei phi ba dang wan nyngkong. Te ale ngi sa ban ha kane ka video ka hiar shatei mo. Wan shatei la. Te mynta ngin ïa hiar kham shapoh shatei, ngin ïa peit kai. Namar ka dei ka sien nyngkong, ngan ym tip bha ka long kumno. Te tang ba dei don bad nga haduh ba kut jong kane ka video. Te nangne nga ïohi ïa ka jaka. Jaka, peit shatei. Oh, bap re, ka dei kane mo kaba nga ju ïohi barabor ha mobile. Ngi hap ban hiar kumne shapoh. Nga ngeit ba ka video kan sa shai bha. Chan, chan, chan. Nga sngewtynnat bha ban hiar ïa kine ki step. Tang ba ka juti kaba nga phong kam da long bha ba ngan ïaid step namar ïoh nga syntuid. Hep. Oh, style mo. Oh. Ka jaka ka pyngngad bha. Lada shit makna ka sngi ka biang, ym lei lei ka itynnad. Tu ki um. Tu. Peit shatei. Hangne ruh ka don kawei ka ïing kaba ki shah ban submit hangne. Tang ba lada ngi kwah ban tip kham bniah hap ban contact shuh ïa ki namar ki more information. Tang ba ka long kaei kaei kaba itynnad. Jingshisha nga kwah ban sah, tang ba ngan sa peit dei ba ngi ïoh por. Ka dei katei ka ïing. Eh, Phep. Ki ong shah katno ngut maximum? No? Maximum katno ngut hatei ha ïing? Ki ong six to eight person. Six to eight person. Ha itei iwei i ïing. Te lada don na phi ki paralok ki jong nga kiba kwah ban wan join lang bad nga ban ïa wan sah hangne, ngin ïa pynbeit ïa ka por. Te sngewbha ïa comment, sa DM ïa nga hapoh Instagram, Shngailang Khongshei, Shngailang Khongshei lane Loloi. Te sa follow ïa nga, sa contact, sa DM ïa nga. Nangta ngin sa pynbeit, ngin sa wan sah kai ha kane ka jaka, peit te ïing. Lada ngi kwah ban ïa khwai ruh ngi lah ban ïa khwai trai, to ka pung to hajan. Pynhiar beit u ryngwiang khwai nangta na baranda te nangta. Tangba ngam tip ki shah ne em ban ïa khwai, tip don doh ruh em, ngam tip ïa kata, ngi hap ban kylli shuwa na ki trai jong kane ka jaka. Te ale mynta ngan pyni shuh shuh ïa phi ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka, kiei kiei ba don kaba ngin nang ïaid nangne shatei. Te ka jingkieng ruh biang hangne ka don, te peit te ka jingkieng. Katu. Oh. Te u Bah Shngaiñ hangne. Sa ïa share, like, subscribe ïa kane ka YouTube channel ruh ka jong nga. Ngan update ïa ki video kiba pher pher mo nga lah ban ong na ka bynta jong phi ki supporter, ki subscriber ki jong nga bad ki viewers. Te ale mynta ngin ïaid sha khmat jong kane ka video. Ki don ruh ïa ka pung kaba phi ïa lah ban jngi. Tangba tip kin shah ne em, phi hap ban ïa kylli shuwa ïa kata, wat ju ngeit palat ïa nga. Te to jingkieng. Te ka jaka shatei, te ka ïing don sa kawei. Peit kine. Tu ruh ka ïing, ka ïing sah kai. Kine. Te ngin kiew shatei jrong mo. To jaka ba pyngngad bha. Shatei. Te ïa shah bad nga shipor namar phi i mynta ka bneng ka dang slap, te ïa shah bad nga haduh ba kut jong kane ka video. Ngan pyni shuh shuh ïa ka jaka kiba dang sah ban pyni ha kane ka video namar ki dang bun. Ngi dang ïaid tang hatai khyndiat te namar ka la slap na ka bneng, ngin rah ka shatri nga. Te shatei shapoh spi. Te sngewbha ïa shah haduh ba kut jong kane ka video. Na ka bynta ki video ki jaka kiba itynnad hapoh jong, ki jaka kiba don hapoh jong kane ka. Na ka bynta ki video kiba bun kiba sa add kane ka video mynta na ka bynta jong phi. Te sngewbha katba phi dang ïa ap bad nga ïa une u slap un da rang, sngewbha ban subscribe noh ïa kane ka channel ka jong nga, sa like, share ruh sha ki paralok jong phi na ka bynta kiwei pat ki video kiba itynnad kin nang wan ha kane ka channel. 20 minutes later. Peit hangne ka jaka ka heh bha kaba ngi lah ban pynlut por baroh shi sngi ban wan shongkai bad ki bahaïing hasem, ki paralok, wan ïalam ïa ki khun ki jong phi, kumjuh ruh ïa i ba ïeit ba thoiñ ki jong phi ha kane ka jaka. Ka jaka kaba sngewtynnat sha, ha kaba phi lah ban ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka um jong ki kshaid barit barit, wat la kam dei kaba jrong. Te hooid, ka don ka swimming pool hangtai, ngan sa pyni ïa phi kham shibit, mynta ngin ïaid shuwa ha kane kaba ngi ïaid mynta shane. Namar ka jaka ka heh palat te ta ka daw kan shim por ïa nga ruh. Tangba ngan ïa leh katba lah ban pynlyngkot ïa ka video ka jong nga. Namar phi ruh phin ym lut shibun ka por mo haba peit ïa kane ka video ka jong nga. Namar lehse kam long than eh kata ka video kaba phi sngewtynnat ne phi tynnat, hynrei ka shong pat ha ka jingsngew ka jong phi, namar ngi ki briew don kiba sngewtynnat ha ban peit ïa ki film, ki music video. Kane kata ka shong ha jingjied ka jong phi. Ngam ong eh ba baroh ki phin ïa sngewtynnat ïa ka video ka jong nga kaba nga ju upload na ka por sha ka por, namar ba ki bun kiei kiei kiba nga upload ha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te ta ka daw sngewbha beit ban peit haduh ba kut jong kane ka video ka jong nga. Ki don bun kiei kiei ha kane ka jaka. Don ruh te jingshongkai te ba ki bun bha ki briew. Peit phi i tai ka ïing kaba a Lake View Double Deck. Tai, tai. Phi i. Phi i ka jaka ka heh bha. Te na bynta jong phi kiba ju sngewtynnat mo ban leit peit kai shane shatai, sngewbha shatai ïa wan sha kane ka jaka. Jaka ha. Hep la kwah ban shong kane kaei, ngam tip ki khot ïa kaei kane tang ba. Phi mut shong hep? Ei, phi mut shong? Peit kane hangne. Hep la sdang ban, ei, shong kai hangne tang ba ngi sngew. So ayu, so swi mo hep. So swi mo. Peit tai, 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 tai khynnah jingïabun. Em dei shuh ki khynnah ki dei ki samla. Ki la sdang ban ïa wan ïa kai shong kai shane. Namar ka jaka ka bun jingïalehkai ki bun. Peit shatai, shatai, shatai. Ha? Bah Hep la ïaid da shakhmat, nga da dien. Da ïaid ma nga shakhmat, Bah Hep long shadien, te ym lei lei tang ba phin ïa subscribe khnang nangta ha kane ka YouTube channel jong nga. Tai Bah Hep, nang ba ïa peit ïa kita ki briew kiba shong sohpdoi, jingsyntuid, bun bha jaka lehkai, ha kane ka jaka, don tai ka ïing, tai ki dos nang shongkai. To Hep dang bun nia namar ba kita ki khynnah ki ïa peit shuh. Ïa Hep la wan shane peit. So kumno Bah Hep, wan poi shane ka jaka? Oh, kaba nyngkong ïa ngan sngew ba ka long kaba bun jaka mo ban peit shane shatai. Hooid. Bad ym dei ruh kata kata ka don kaba itynnad hi ruh ka jingïohi jong nga ka. Te ka la ju poi teng ka por ba mynshuwa. Ki don ki jaka ba nga poi ha lake, ha ei ma kiwei kiwei. Tang ba kane pat ka long compare tip ha kano rukom ngam nang ban batai. Nang ban batai. Te phi dei shnong nai kumto? Dei Nongjri. Nongjri, thaiñ Pynursla. Te sngew kumno pat ka sien bneng mo, haba ïadei sha shnong jong phi bad shane. Kaei ba kham pyngngad? Kaba kham pyngngad hi ka dei hi shane. Shane. Sha shnong hi ka la, kaba mar ka dei sha border em. Shnong hi ka la dei sha ki thaiñ border tu. Te ka la long shit ha. Ka mut kham pyngngad shane. Ha, kham pyngngad shane. Te ha winter pat phi sngew kumno? Kham biang shane ne kham biang shane? Ka biang sha shnong jong. Biang shnong jong. Te ka don mo ka jingïohnong jingdonong ruh. Ha, ka don. Ka shong ha ka jaka jaka. Te phi don YouTube channel ne em? Ha, nga don. Te mynta ka sngi kane ka video phin upload ne em hapoh ka YouTube channel ka jong phi? Kane ka video mynta ngan sa upload. Te phi la ai kyrteng ïa ka YouTube channel? Ha, ngi la ai kyrteng ka Barim, kata ka dei kaba, kata ka YouTube channel jong nga ka dei ka Barim mo. Barim. Tang ba jingshisha nga la kwah ban create da kaba thymmai. Tang ba nga bynnud pat nga ai la ka ïa kane hi Barim nga ai kyrteng RKS Rynjah. RKS Rynjah. Te ka mut ba kane ka video ka vlogs jong phi ba mynta ka sngi phi thep ha ka RKS Rynjah. Pynshai na vlogs ne kumno, RKS Rynjah vlogs ne kumno? Nang pyrkhat. First vlogs, first vlog. First vlog. Te kai sa ha ni peit nga sa buh ïa ka first video, first vlog jong Bah Hep. Hapoh description jong kane ka video sa leit ban subscribe ïa ka channel ka jong i, hooid baroh arngut. Ngi dang shu sdang ïa ka YouTube channel ka jong i. Ngi donkam shibun ka jingkyrshan ka jong phi, ka jingsupport ka jong phi khnang ba phin. Kip duh mynne nga la ap phet ïa ki khynnah ki la wan sa dak ïa u. Ai, palom ba. Ïa noh, ïa noh sha kham shakhmat mo. Guys, peit dup kut jong kane ka video. Ïa ka style. Ïa style, style, style. Bun. Kut. Lah kut tan mas ne. Don sha. Yo. Don sha ong Bah Hep hana. Te. Guys. Ya, ni lagi sha. Ya, ya, Bah Hep, ya, ya lam phi. Hep. To Hep la ïa focus pa sha jingbam shatei. Ha? Thied te. Hap da thied. Maybe. Peit ki jaka. Ka itynnad ha. Tai, ka tin. Shito ka ïing. To Bah Hep. To dang leh video hi. Te nga try ka la biang. Ka bynta ka jong nga ban pyni ïa phi, ka kamram ka jong nga ban pyni ïa phi ïa kane ka jaka, nga try katto ka la biang. Te last scene ka ban pyni ïa phi. Try tang ka swimming pool kaba nga la ong mynne, tangba ngam pat ïoh ban ring. Te ngin dih sha shon te khyndiat shipang. Te nangta ngan pyni biang ïa phi ïa kata ka swimming pool. Namar jong phi kiba kwah ban ïa wan. Te hangne ruh phi tang ngam tip kaei kane, sa ïa comment phi sha kiba ïa peit. Dang bakla dei to ba mih um dei. To ba kiew sha jrong. Te ka mut ba kane ka jaka ka la biang na dong sha dong. Phim donkam. Te nga try kane ka jaka ka la biang na dong sha dong na ka bynta ki family kiba kwah ban wan kai shane ka jaka. Dei ka jaka kaba best nga lah ban ong. Namar ba ha kawei ka jaka phi lah ban ïohi bun kiei kiei kum ka kshaid, kata ki jaka lehkai ki khynnah, kumjuh ruh ki rangbah da ki phi ïa kwah. Kajuh ka por ruh ka long kumba leh trekking khyndiat khyndiat. Te jaka ka la biang sha ka jingïohi ka jong nga. Ha ka jaka ba phin leit pynlut por ha kiwei kiwei ki jaka ar lai tylli. Shu buh kiba kwah ban leit sngap ïa ki ambience, ïa ki sound of nature. Hangne phi lah ban ïohsngew tang ha kane ka jaka. Ha kajuh ka por phi lah ban wan kai bad i samla jong phi. Ngam don than ki kyntien mo ban ai jingmut ïa kata kata, hynrei phi kwah ban ïa wan sha kane ka jaka ka shong katkum ka jingsngewkwah ka jong phi. Ym dei ba ngam ba pynplan ïa kiei kiei ruh ba phin ïa wan sha kane ka jaka, hynrei nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit phi la don lypa ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Phi mut ban leh kumno haba phi wan sha kane ka jaka. Nga ruh ngam da bit bha ban kren namar ba ngam da bun nia bha, ngam dei u briew ba bun nia. Tang ba katba lah nga pyrshang ban bun nia bad phi kiba ju peit ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Te mynta don hangne iwei i ïing ba nga lah ban rieh. Duh. Rieh tngen. Ai mon kli. Ki khot aïu ini? Slang ni? Ïa, sha shnong jong ngi ngi khot u sla tynriew. Sla tynriew. Sla tynriew. U lah ban neh slem. Katno snem lane u, katno bnai lane katno? Une 2 snem ei u dang bha. Tang ba don kiba ïeh haduh 3 snem ruh. Lada ym poi u phriaw baheh baheh. Te ngi lah ban ïeh kumba. Dei kumne ne ba ki por mynshuwa ki shna. Oh, dei kumne ba ki shna ïing por mynshuwa. Dei kumne. Sha shnong ngi u bun bha. Tip bha. Te na ka bynta jong phi kiba kwah ruh ban tip ïa une ngi ong tynriew, sla tynriew. Ha kaba ki briew ha ki por mynshuwa kim pat don tin, kim pat don kato ka tin plastik mo, ki pyndonkam da une ban sop ïa ka ïing ka jong ki. Nangta sa wei kum une u phlang. Kum une u phlang sop ïing. Une u phlang. Hooid. Phlang ba jrong ne. Hooid, u jrong bha une. Shu don ïeng jong nga katne. U dang jrong. Une. Kumne ki rep khnang ne kumne. Em, u don beit na khlaw kumne, don beit sha lum. Kum sha shnong ngi te ba dei ka jaka war mo, ym don shuh tang ba ngi hap ban leit jaka lum. Khyndiat kum sha Khrang, sha Mawjong. Te tang kata. Tang ba kaba flop ïa nga ha kane ka video ka long ba te phi nga la klet wan ïalam samla la jong. Kaba flop ka suiñ bneng jingshisha ka biang. Ka jaka ruh ka biang. Tang ba kaba nga shu sngew flop ka long ba nga klet ban wan ïalam ïa i samla mynne. Wan ïa kai lang sha kane ka jaka. Namar ba nga khlem poi pyrkhat ba kan itynnad haduh katne katne, ba ka suiñ bneng kan biang haduh katne. Te da nga la shu wan ïalam noh ïa i Bah Hep. Dei ba nga la tip ba ka biang ka suiñ bneng, nga wan ïalam da i samla, ym ïa Bah Hep. Ei Bah Hep. Te phi don bok sha phi. Balei mo? Next time phin wan ïalam noh i samla ong phi ruh shane. Te phi ka jaka ka biang don tang ba ngan sa wan, ngan sa wan noh. Nga ruh ngam don. Tang ba ngin sa ïa wad. Ta, sa ïa wad noh. Yes, ïa wad beit. Lada ym dei nangne na ki nongpeit ïa kane ka video, kin dei ki subscriber ki jong ngi. Mo, beit mo. Don bok kiba peit kine. Pyndon bok. First like la dei. Ai, first like, first comment, first subscriber. Mo. First, ym dei shuh first subscriber namar ki la bun. Ngam pat da bun than hynrei ki don tang kumba 2200 tam, dang ngam bakla ha ki YouTube channel ka jong nga. Guys, sngewbha please. Lada ym dei ma phi, mano bad ym dei. Sa ïa like noh thar thar, comment noh thar thar ïa kane ka video ka jong nga. Ada bam shaw mo? Ada. Mynta bam noh suda u. Kwai. Kwai. Chan chan. Namar ka por ka la dei, namar hangne ki khang haduh 5 baje. Te mynta la 4 baje dei. Te hap ban mih kloi noh. Oh, hap ban mih kloi noh, phai noh sha ïing. Ym lah tip shuh. Katno ngut na phi ba ju sngewbang ban ïa bam kwai, sa ïa comment. Mo paralok. Nga tharai ngin ïa ïaid noh mo Bah Hep. Por la dei 4 baje mynta. Te ïa mynta dang ïa kthaw ïa kwai. Let's go. Ngan pyni khadduh ïa phi ïa ka. To ka swimming pool kaba nga ong. Te ale mynta ngin ïa ïaid noh, ngan skip noh ïa kane ka video ba ngin ïaid noh shatai. Namar ba ngam don battery shuh, ka don sa tang 12% kane ka mobile jong ka jong nga. Te sa ïakynduh pat dang lah poi shatai sha swimming pool. Te ngin shim dur kane kawei ar bad Bah Hep mo, Bah Hep, masa jingkynmaw. Te ale mynta. Oh, la klet le. Hangne nga la hiar biang sha kane ka jaka ban leit sha kato ka swimming pool. Te nga ïohi ïa kane ka lake hangne ha kaba ki nongshong ïing, ha kaba ki nongshong lieng ki ju ïa shong lieng hangne. Te ba ngam tip kin shim katno. Kata don kiba kwah phi hap ban ïa wan kylli. Pyrshang ban leit kylli nangtei ba ap hangtei. Peit ka jaka. Itynnad. Ba hep hangne ruh dang bun kam ban leh video. Te ta. Te ka jaka kaba phi lah ban ïohi bun tylli kiei kiei ki jaka kaba sngewtynnat tang ha kawei ka park lane ka jaka kaba phi lah pat ban ïa enjoy ha bun ki liang. Sngewbha ban wan sha ka, sngewbha ban wan sha ka Evergreen Park kaba don hangne hapoh jan Mawkasiang. Shane sha jan NEIGRIHMS kaba jngai kumba 22 kilometer napoh na tei na fire brigade kaba nga shong. Te kumta kumba shiteng kynta ei ei ban poi shane ka jaka. Lada ym don ka block, lada ym don ka traffic jam. Te phi i ki bun kiba la wan ïa shong lieng hangne. Shatai shatai. Te ka jaka ym dei tang katne kumba phi ïohi ha ka video ba shakhmat. Kano ka long sha ka jaka kaba heh kaba ïar. Na ka bynta ki family ba don ki khynnah rit lah ban ïa wan. Te tang kane ha kane ka video ka jong nga, kynnoh, sa kynnoh pat ha kawei ka video. Oh. Te tharai ka la biang pynkynmaw ïa kane ka video, ngi la dep ban ïa lut ïa ki kyndong kynshrot kiba don ha kane ka jaka Evergreen. Phi sngewthait sngewburing ka jingim, sngewbha wan sha ka Evergreen Park. Bye bye, khublei shibun.